Hakabeningkang ngapadiang sngewbha phi baroh ki Khynnah tang naka Junior CE Society Lumshyiap hindrai phi baroh ki bepapet yang hiling ba kanika online service te kumjuru ngi ai kuble yu phi hakakerteng kebathiang tam jong utrai jingi JCES te shwabangin Sdang ya kanika jing shakri ka jingi tangin pendam lang ki Jingrwai kerpat di phi baroh punya khapli hikmat bat punya buk ti kumni ma tangin ya Duwai Koh pajungi bahamneng long bukhoi keteng jome trangi ai ngo ime mela don ringkat bat ngi hakanika sngi betam mai try pengin yo ban shakri ka kerteng ka bukhoi ka bekantang ka jongme try don ringkat try bat kanika jing shakri ka jingi bakalong ya bet ya rinti don ringkat try subat ki bashim bynta try subakin yai peteng ya ka jing ya ro bangin la ban peni bendan buram ya ka kerteng ka bukhoi ka bekantang ka jongme hak mana ka siop mana ka por ipan kini berkhoi akten JCES amen Mentang inya plit igi khot Jingrwai bat ngi rai ka Jingrwai ka basan spa khandai ka baong wan Khynnah tu ya ro hallelujah amen bat lengila dab rai ka ni ka Jingrwai ngan khot ya i Hamebanshan Pakyntein ba in puli na tien jong blay bat in ai ngi ka Jingrwai te mentang inya rai ka Jingrwai ka basan spa khandai Wan Khynnah tu ya ro hallelujah amen buram yu kres baroh hallelujah amen yu jisu ben long sim ha po la ka men sim ngen ai ngo kat ba em hallelujah amen ngin ngu yu try hallelujah amen jing ya ro ngin ya ai hallelujah amen hap neng lang ngin ya sham hak mat ka khet bas kham ban burom sim tu dem hallelujah amen Ashwa ya kabang inya let lang Syiemlieh hak Jingrwai an pulia na ka Jingrwai sam ka ba hendri puar na khot ka beningkang bat ka ba ar sam ka ba shispa lai na khot ka ba ar bat ka ba khadu ka sam shispa sanpho na khot ka ba lai du ka ba hendri kikstien ki ba angkum ne ka men sim jonga ka ap kerman tang ublai na u ka wan ka jingpenem jonga tang u belong mau siang jonga bat ka jingpenem jonga ulang ka kut bajrang jonga bat an pen ki yanga kumensim jonga tu kerku yu trai bat wat klat ki jingle bha jong u baroh tu yaroi u da ka jingre ku turai tu yaroi u hakanabal ba ka dei tara tu yaroi u hakakanjeri ba ka jingshat tu yaroi u haki jingtam ksai ba ka syarati tu yaroi u haki ksing bajam tu yaroi u haki nakara ai ba ka ek baroh ka ba pinhiar ban siam kan yaro yu trai tu blain ya ban kirkhu na ba pulia na ka tien ka jong blai tu nya let lang Syiemlieh ka Jingrwai koh pa jingi ba neng sesien ni wan ban pau khmat jume ko pa lingbau khun jume JCES kenra ba bha ka buram ka jingo ngiashim ko pa namar ki kam ki ba khrau ki ba mela le na ka menta ka Junior CE Society ngilang kumne kumbang ngilang de namar ba mikirku ela ka jong ka society kenrat ba bha wan apdeng ki jing bam yalan ban shakri lang ya me na ka da jung jing pang COVID-19 balakta na ka prthai baroh ko wai hindrengi aingo ya me lingba ka YouTube channel ka balalang ka jing kirku na ka bynta ki bakwa ban shakri ya me lingba ka online service hakani ka step ka bynta kenrat ba bha ngi kirpan ka jingalam ka jome ya baroh ki bynta ki bangin pendap lingba jangkane upor kenrat bha kirkuru ya baroh ki bashim bynta lingba ka singing festival ya ka bangin yo ya kalat bandrai ro ya ka kerteng jong me kenrat bha ha ka bakum kane ka por ni ken maru ya ki bapang ki bastam udan yeng hospital ki balashakta ha uknyang jingpang ba men isnai ba men pen khya na ka bynta jong ki kirkuru ya ki baduk ki bakerdo ba ken yo ya ka jingdan kam jong ki
Daringkan ru ya ki longyang longsam ki balade bandunai ki bait bathan jengki ba kin yokman ka jing pentengan da bor ka jong mensim khot jong me. Kerku ru ya ki frontliners ba kendang yo ya ka bor ban ya kun yu new knyang jingpang. Kerku ru ya ki nang sinchat ba it jongi ba kendang la ban jalam ya kari ba kajat bendrio. Shimti ya kani ka jing skri jongi na do ka Sdang ado ka babai no jong kangi. IT ba ngisanya ha ka Jingalam ka jong me ya kini baroh ni pan ka kertang Jisu. Amen. Ubleyu nang ya kerku ya pi Hamebanshan ba pila ayengi ke ba pila pulengi na tinjong ublay kumjoro ya Jingrwai. Dimentang ini beteng show ya ka jing shakri jongi haba menta ka singing dan ya ka singing festival. Te kumba ha Jingrwai sam nang Jingrwai sam kendai pesan ke dekat ke beningkong bat balai ke ong. Alia tungin ya ruai ya utrai tungin ya kenut ngautenat ya umaus yang ka jing pin jongi na ba utrai ulong ublay uba kraw bat usiem uba kraw halor ki blay baroh. Dimentang ini ya shim bentalang bangin ya ruai lang ka Jingrwai ka bekerteng haba mensim jong utrai ki hangang ngin shat ku musiem David. Kerpan ngi baroh ngi thapti ma. Haba mensim jong utrai ki hanga ngan ruai ku musiem David. Haba mensim jong utrai ki hanga ngan ruai ku musiem David. Ngan ruai ku musiem David. Ngan ruai ku musiem David. Tengin ya ruai lah. Haba mensim jong utrai ki hanga ngan ruai ku musiem David. Haba mensim jong utrai ki hanga ngan ruai ku musiem David. Ngan ruai ku musiem David. Ngan ruai ku musiem David. Ngin ya shan mo. Haba mensim jong utrai ki hanga ngan shat ku musiem David. Haba mensim jong utrai ki hanga ngan shat ku musiem David. Ngan shat ku musiem David. Ngan shat ku musiem David. Haba mensim jong utrai ki hanga ngan shat ku musiem David. Haba mensim jong utrai ki hanga ngan shat ku musiem David. Ngan shat ku musiem David. Ngan shat ku musiem David. Ti nganget kam bangilai shim bentai ke tu. Ti mentang ini Sdang stuck away ke Jingrwai ke ka action song ke bekertang Who's Got a Faith with a Fafa Faith. Gitu bam tip ya ke action song kila banyebut lang yangi bangini shim bentalang. But andang nila adab ya ke Jingrwai ngan sakot kerpa dia i Nakasamanbha Suchiang but Sngewbha karlukhi or sorry ya Sngewbha karhunai bakin ya ai ke Jingrwai kerpang ke jongki but kumjoru ya arta Lyting but I Phila Lyting. Who's got a faith with a fa-fa faith? And who's got a love with a la-la-love? Who's got a hope with a ho-ho-ho? And who's got a grace with a ga-ga grace? And I saw a man I want to
Everybody say deep, deep, da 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 deep, deep, da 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 deep, deep, da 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 deep, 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 da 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 deep, deep, da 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 deep, deep, da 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 deep, deep, deep. JCES. Who's got a faith with a fa faith, and who's got a love with a la la love? Who's got a hope with a ho ho ho? And who's got a grace with a ga grace? And I saw a man, I want to shake his hand, 'cause he gave his life and he died for you and me. Oh, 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 oh. Everybody say deep, deep, da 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 deep, deep, da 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 deep, deep, da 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 deep, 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 da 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 deep, deep, da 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 deep, deep, da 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 deep, deep, deep. Kulay shibun bafly shim bynta lang bangi tingan khot kerpa kini ki special number bakin yau ai ke special number jangki iwe pe iwe. Mi pi ki riêng nghe trong play bala siêu spa đã có đôi cái chênh ai ấy kini cái ski mình ta bắt đáp chiếc snail sudah upaman de ki rong pong uriam ya pi bat yang lâm lanh lại ti out lay out lay nghiêm la bên nhanh ya le da bor mar way Christian is camp como Daniel he harping jing in shout lay I deep ka Warjri clan happy on I yai ne hu play na u wat pai now Daniel to boy look sam ngien job Suchiang u Daniel u yai ne how play ba em Badonbok ya ka med de jing bam sim walau shatin jo ya ka play bandam ben ban ya play ba em ula chiet ban manisim nuk sa bha jong u Daniel tung in bút ki ching so bha ber thay nghe nam ben nút Christian is camp como Daniel he harping jing in show play I deep ka Warjri clan happy on I yai ne hu play na u wat pai now Daniel to boy nuk sa ngien job Suchiang Shadrach, Meshach, Abednego Kila ngut sam la rublay Kila kentaj ban mani Ya kader blay Kiyai ne bat yang scam Kum ki Kristan ba shisha Ya ublay ubaim Man pen sngewbha Christian is camp como Daniel he
Cùng u cây răng ba sliang Yawa men sim jong Sdang Yami Try me long Jing hun do Nu jong nga trăng ban Mani Yami Try me long Kabor bat gasti Tang ha mi try Men sim ka bên đêm Try me long Jing hun do Nu jong nga trăng ban Mani Yami Cùng u cây răng ba sliang Yawa sim cho nga sliang Yami Try me long Jing hun do Nu jong nga trăng ban Mani Yami Try me long Kabor bat gasti Tang ha mi try Men sim ka bên đêm Try me long Jing hun do Nu jong nga trăng ban Mani Yami Try me long Kabor bat gasti Tang ha mi try Men sim ka bên đêm Try me long Jing hun do Nu jong nga trăng ban Mani Yami Nga trăng ban Mani Yami Mentangnya beteng biang ke jing shakri ke jongi, jonginya Sdang biang sakwe ke Jingrwai, kata ke deka sakwe ke action song, tengah kerpat pi baroh punya yang lang bat ngi punya shim mentamo. Tidak ada benda kini ke Jingrwai ngan khot biang sa arliki special number na I Lawanhun Syiemlieh bat I Ebenezer Myrthong. Di mentangnya Rwai lang kini ke Jingrwai, tidak fi menang I kini ke action song ru saya buat lang yang ingin saya lihat lang ma. Jesus, walking in the light of Jesus,
khot no iki special number na Lawanhun Syiemlieh but Ebenezer Myrthong. There's peace in Christ when we learned of Him. Feel love He felt for us when He bore our sins. Listen to His words, let them come alive. If we know Him as He is, there's peace in Christ. He gave us hope when hope is gone. He gave us strength when we can't go on. He gave us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there's peace in Christ. There's peace in Christ when we walk with Him through the streets of Galilee to Jerusalem. When the broken heart try to disfill us, when we live the way He lived, there's peace in Christ. Give us hope when hope is gone. He gave us strength when we can't go on. He gave us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there's peace in Christ. He gave us hope when hope is gone. He gave us strength when we can't go on. He gave us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there's peace in Christ. When there's no peace on earth, there's peace in Christ. Ngam laban mudur bacem pang Dijing it ba jong ublay Bayukun marway Hangi uay Ben pin im yaka bertay Jibak lapat pamayan blay Jibangam la batay Daging it blade Bless you spayangam Daging it blade Bapin im yanga Daging it blade Bapin kuy paryanga Daging it blade Daging it blade Jiba jaliu kat kiduriau
bao corridor Suchiang Ji bla bên bao ha lord dim kna bầu siêu ya ka kuna Ji ba ngom la shu ban plan na do ba upen em yanga Beijing iblay the seals payanga Beijing iblay lapin im yanga Beijing iblay lapin khot payanga Beijing iblay Beijing iblay Beijing iblay lapin im yanga Beijing iblay lapin khot payanga Beijing iblay Beijing iblay Di mentang ini bynta yang ya ketu ke action song bagi ada play Walking in the Light. Walking in the light of Jesus. Walking in the light of Jesus. Walking, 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 walking in the light. In the light, singing, singing in the light of Jesus, singing in the light of Jesus, singing, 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 singing in the light, dancing, dancing in the light of Jesus, dancing in the light of Jesus, dancing, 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 dancing in the light, in the light. Di mentang ini rualang ke Jingrwai ke Pakyntein, My Jesus, My Savior. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. Makarpat bagi bynta lang. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you.
ka bawai no jong ka singing festival ko jongi te ngai khuble baroh ki bet nongshim bynta nado iba Nongpule Sdang nado ki batem nado ki barwai kumjoro iki special number ki khubor bangil ayo naki te to I will blay nang kurku bar nang dan kat bar phi haka jingim ko jingi phi mana kasi mana kapor tingini pendam lah ka Jingrwai te haka bawai no ajong kane ka jing chakri ka jongi ta I ba ka jing e blay ko pa ka jing I au JCES lambat ka jing sedlok jong min semba khoi I kini lai ho we blay kin dan kat ban amen